Hello bro, ki baju kerjaan bahaya ya ki video ki jonga anak por sekpor. Dan ningkong ngasaban ai kublay pi baro ki parlok ki baju pet bahaya ki video ki jonga. Bat ki balas subscribe ya kani kai YouTube channel ka jonga. Nga ai kublay ru ya ki to ki bro ki baju persak bahaya ki video ki jonga. Bat kum juru nga ai kublay pi baro ki ba pet ya kani ka video. Te hakane ka live video mta kamit nga kwa ban keren Siapang ka jingma jong ka lendirel lada don ki an ki baklan ki ban jada yangi takadaw ngide ban persak jur ya kane ka jing thmu jong ka sorkar Meghalaya ban wanra lendirel Hajanti Hills nakaliang ka jonga ngam pediang ya kane ka jing thmu jong ka sorkar Meghalaya ban wanra lendirel Hajanti Hills namar ba kam Meghalaya kam padon ya ki an ki baklan ki ban yada ya ki jing wan rung kerthep ya ki jing wan rung kat bamon ki bru ki napa lada ladon ki an ki baklan de nakali ka jonga ngam persya lada don ki lada ladon ki an ki baklan rei kumbalung menta kam Meghalaya kam padon ki an ki baklan takadaw haiswa ban pan ya kan literel deban dawa lene deban pan swa ya ki an ki baklan naka sorkar India bahkan jada yangi na ki jing wan rung kerthep ki jing wan rung kat bamon ki bergen ki banaba oi lada nilayo ya ki an ki baklan banyada ya ka jingwan rung kerthep bat ka jingwan rung kat bamon ki bru ki banabar kalong ka jingmentoy lada don ka lentirel henre lada umdan pat ki an ki baklan ka sabu jima kan ya ka jela ka jungi namar lada jabat rekam ka CAA ka Citizen Amendment Acts ka badai ka an kaba ailat ya ki bro ki bana Bangladesh na Pakistan na Afghanistan na Myanmar ki badai na ki kanhun niam Hindu Kristen Sikh Buddhist ban wan song snong ha kani ka jela ka ni lada trekam ka CAA ka bugima ya ka jela Meghalaya takadaw ngide ban persyak jur ya kane ka jingthmu jong ka sorkar Meghalaya ban wanra lentirel Hajanti Hills namar kumbalong menta omdon ki Protection Act ki banyada ya ka jela ka jungi na ka jing wan rung kerthep ki bru ki banabar na ka jing wan rung kat bamon ki bru ki banabar ki ba wan ban thmu le business ban wan sengkam sengjam hakane ka jela ka jungi hoi ngidon ya ki district council ndre ki district council ki nomla banyada ya ki an ki baklan jong ka sorkar India namar tangbat ki an jong ka sorkar jelaru ki an jong ki district council ki yapno lada ya tengku bat ki an jong ka sorkar jela de kuno ki nyada ya ki an jong ka sorkar India ki district council ki nomla banyada ya ki an jong ka sorkar India takadaw haswa ban dawa ya ka lentirel Hajanti Hills don kam shwa ban pan ya ki an ki baklan banyada ya ka jaj benru ka jungi na ka jingwan rung kerthep na ka jing wan rung kat bamon ki bru ki banabar ki bathmu ban wan lik business ban wan sengkam sengjam ban wan kni ya ka pling ja ka jungi namar lada ki bru ki banabar ki wan sekane ka jela ka jungi ki wan sengkam sengjam ki wan le ki business ki bapher tekmut mangi ki pajbat Meghalaya na luar bangiduk ngin hulong tang kita ki nong thit nong pet tang ki bahapo ya ki bro ki banabar takadaw don kam ban protects banyada ini nakling ka jonga nga persya ya kane ka jing thmu jong ka sorkar Meghalaya
ban wanra lentirel hajanti hills. Hoi ka mekhlaya kala don pa ya ka wei ka lentirel ha Garo Hills ha mendi pathar rei nakaling ka jonga ngam kren siapang kato namar kato kade jong ki pajaro te ki pajaro ki don ya ki nongalam ki bah klik klik de ka syong sa nakaling jong ki nongalam jong ki parlo garo kan ki ne kumno namar ka lentirel ha mendi pathar Garo Hills kala don lupa renga persya tang ya ka lentirel kaba kitmu banwara ajanti hills te perlok hato ka shine em kane ka live video junga namar lamit kumne te ka khamthut network ha ka jingsha ngala de ban like video mene mensni re naka jimbun kam ka junga ngam chimlayo ban like video mene mensni takadao kanya sa le no da kane ka live video hoi yaka ne ka video ngala dep like lu hakini kisni bala dep kan yaka ma kren sephang kane ka phang re ngai iba ki duna ki ba pek te omle le manta pat nga la le no da kane ka live video te ngala thoru ya ka we ka kro ha ka account junga ha Facebook te perlok ka sa check ya ka kro ka banga la tho ha ka account junga ha Facebook sa check ngala bu ya ka link ha po description jong kane ka live video te nga sabu ru ya ka link jong ka Facebook post ka junga ngan sabu ru ha comment jong kane ka live video temta ngan pule ya kane ka kro ka bangala tho ha po Facebook account jonga te perlok sebha banya check ya kane ka kro sa klik ya ka link ke badon ha po description jong kane ka video bat ya ka bangan saburu ha po comment jong kane ka live video khnang ba phin ya shai ha namar ledang asu pule pat sade atat ka live video em te kam long ka ba clear te sebha banya check ya ka link jong ka Facebook post ka ba ngalabu hapo description but ya ka ba nga saburu hapo comment jong ka live video te mentangan pule ya kane ka kerwo ka jonga nga persajur ya ka jingtmu jong ka sorkar mekhlaya ban wanra lentirel hajanti hills namar umpat don ki an ki baklain ki bala ban jada yangi naka jingwarung kertheb jong ki bro ki banabar hoi ngila don ya ka schedule rei ki district council ki mla ban jada ya ki an jong ka sorkar india ki an jong ki district council ki yap lada ya tengku bat ki an jong ka sorkar jela kumno ken ki district council ken yada yangi na ki an ki baklain jong ka sorkar india namar tang bat ki an jong ka sorkar jelaru kimla ban yalik persya kabama kalong lada trekam ka an CAA kan sa pensub hai ki bro ki banabar ban wan sam mekhlaya lada don kan lada la don kan lentirel apon pule biang ya ka sentence namar kamlong ka basai dengan pule biang mo kabama kalong lada trekam ka an CAA kan pensuk bahaya ki bro ki banabar ban wan sam mekhlaya lada ladon kan lentirel dengan pule susu ya kan ka kerwo hadu banakut balai ka sorkar mekhlaya kampan swa ya ki an ki baklain ya ka sorkar india ban yada yangi balai ka temu ban wanra ya ka lentirel cheno ka ILP ka ja balai phi ki nong sanchar ham mekhlaya phim yaro phim penyo ya ka ILP hadu mentah lane phimpan ya ki we ki an ki ban yada ini na ka jingwarung kertheb bat ka jingwarung kat bamon jong ki bro ki banaba ngalabu ikini ki jingkeli te ngalatho susu kumne lada umpat don ki an ki baklain naklin ke jonga nga persya ya kene ka jingtmu ban wanra lentirel hajanti hills namar kin sa wanrung kertheb ki bro ki banabar
bat kin sakni no ya ka kamai kaji kabade ka plengja jongi ki pajba Meghalaya. Lada umpadon ki an ki baklan. Nakling kejunga nga persya ia kane ka jingtmu ban warna lintirel Hajanti Hills. Namar kin sa wandrung kertep ki bru ki banabar bat kin sakni no ia ka kamai kaji kabade ka plengja jongi ki pajba Meghalaya. Kala repeat biang ya kane ka a sentence te ngan penkut ya kane ka kerwo ka jonga. Hoet kadon ka jingtoy lada wan ka lintirel Hajanti Hills. Namar kan penyuk kamai bahaya ki nongnya kali ki kin la di bah ki nong di jingdi bat kin yaj bah ki jaka jungok kai namar ki jaka jungok kai ha Meghalaya ki long ki ba itna. Laradon kan lintirel kan yarap ya ka khayi ka pateng bat ki mar ki mataru kin kham tador. Henry lada umdon ki an ki baklan ki ba yada ini kalong ka bama lada wan kan lintirel Hajanti Hills. Kumta nakling ka junga ngam singaw yahap bat nga persya ya ka lintirel namar ka Meghalaya kam don ya ki an ki baklan ki ba yada ini na ka jingwadu kertep jong ki bru ki banaba. Te kumto pilay singaw ya ki kerwo ki junga. Nrei kana ma pinsai skapha klik ki ya ka link ke bang labu apo description siap hang kana ka push ka junga sa pulehi namar ba kajing keren kajing pule ka junga kam lalong ka basai pha namar ba ngasu pule hakane ka screen mobile te parlok sa check ru ya kaling jong kane ka push ngan saburu hapo comment section te parlok ka tang kine khendiat ki kentin ki junga kane kamit ngam wa ban keren bun nga syukran tang kato te pilayo singaw ya ki kentin ki junga nakane ka junga te nga persya ya ka jingtmu jong ka sorkar Meghalaya ban wanra lintirel Hajanti Hills. Namar ba kumbang ngala mention ngala batai mene ba ka Meghalaya kam padon ki an ki baklan ki ban yada yangi na ka jingwaru kertep ki bru ki banabar na ka jing wandrung kat bamon jong ki bru ki banabar. Te parlok kuble hibun ba filpet ya kane ka live video jonga to ble un dendam dar kat pi bat un kerkhu ya pi haki kam ki jam ki jopi bat un airu ya pi ya ka met ka phat ka kot ka bkhie. Te kuble hibun kuble sya jarmu ngin saya siam biang haki bai bat ki video saya tiasu